Uwei u samla 27 snem u la kynthih nalor ka jingkieng Wah Umtrew Byrnihat bad ngam jyllop syndon ha kane ka wah ha ka jingphet na ka kti jong ka kynhun ki runar dih drugs kiba la kthong ïa u runar namar ka pisa. Une u samla u kyrteng u Wanphrangsngi Syiemlieh ba na ka shnong Nongkyndang, Saiden. Kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet sngi ba ar ha ka por 5 baje eiei. Katkum ka jingïathuh ki pulit, u samla Wanphrangsngi u dei shi paralok bad kine ki nongdih drugs, bad ka jingjia ka la mih tang na ka daw ka jingïapher jingmut ha ka jingïasam ïa ka pisa ba ïoh na ka jingïadie ïa ka mobile tuh. Ki ïathuh ba hynnin ka janmiet kine ki samla ki la die ïa kawei ka mobile ba ki tuh, bad hadien ba la dep die ki la ïasam para ma ki ïa ka pisa ba ki ïoh. Hynrei ha kane ka jingïasam u samla Wanphrangsngi u la ïoh tam 300 tyngka, kaba dei ka daw ba mih ka huri hura hapdeng jong ki. Na ka liang jong ngi te mynnin ngi ïoh jingtip kumtu 5 baje 5 shiteng. Ki don kiba phone. Te naba phone, phone ki para ïa nga, ym dei ba phone direct, phone ki para, te na phone ki para kumta. Te ngi ïa wan shane, da wan shane ngi wan peit da khmat lade shane, da la wan peit shane pat ngi leit ïathuh sha ki pulit te. Te mynta ki la ïa trei, ki la ïa wad, na ka liang pulit ki la ïa leit, ki la lah ban ïa wad. Ïa kata te ngim tip mo namar ba haduh mynta hi ngim tip te kaei ka daw. Kaei ka daw ba u jom ne, ba u hap ne, ngim pat tip thikna. Tang ba long kine kiba sah shane pat ki ong ba u dei hi uta u para jong ngi, te ngi ïa leh hi katba lah ban ïa wad, ban wad ïa ki pulit. Kine ki samla ki la poi sha ka huri hura kaba jur bad ki la kthong ïa u samla Wanphrang uba ïoh tam ïa ka pisa. Hynrei namar ka jingtieng, une u samla u la kynthih shapoh ka wah Umtrew kaba ju tip ka wah Byrnihat. La ïathuh ba kine ki runar haba ïohi ba u kynthih sha um, ki la lun da u maw ïa u Wanphrang hashwa ba un jah syndon ha kane ka wah. Katkum ka jingbatai kiba ha ïing, ki don ki briew kiba phone ïa ki ban batai ïa kaei kaba jia, bad marmar hi ki la pyntip noh sha ki pulit ka Byrnihat Outpost ban ïoh ïa ka jingïarap. Ki pulit ka Byrnihat Outpost ha ryngkat ki nongngam um, ka Search and Rescue Team, ka tnat Fire and Emergency Services na Nongpoh bad na Shillong, hynne ka step ki la hiar sha kane ka wah ban ïa wad ïa une u samla. Hynrei kat haduh ba thoh ïa ka khubor, namar ka jingneh jong u slap bad ka jingheh jong ka um ha wah Byrnihat, kane ka kynhun kam pat lap satia ïa ka met.